Kublai pi baro akan ke video ngakawak ban bataya pi ya karukom ban login MEG-TIMS lani ka MEG-TIMS website. Ka user interface jong kan ke website ka long fully responsive habaya nujor bat karukom long ka barim. Bat hangni ki credential ki barim pimla shu ban pendon kam. Lada pi klik ikan ka link forgot your password kan ka link ru kam syam na trikam hadu ka ni ka kelemat ka bangala record ikan ka video. Syakal yang kadang kadang ke important links lada pia ya ka instruction for user ID and password pila ban Pule ka manual. Henry lada klik akan ni get school admin credential. Pila ban pendap ya user ID ubarim jong ka school nang ta sa fetch details. Pin sayo ya ka kerteng jong ka school hang ni. Bat akan ni ka benta ka balai. Pihap ban pendap ya user ID ubatmai jong ka school. Kabamut ba pihak ban shna user ID bathamai hang ni nang ta sa check availability lada ki wei kim pat shim lane pendon kam kan salong available hang ni uni user ID un salong available pila ban pendon kam balada ja ba ki wei kila shim lane la pendon kam te mut unnom long available shu kadi ka kamrang bojong pi pat ba pin hap shna da wei. Badru akan ni ke benta ka bakhadu pihak ban pendap ya password ubatmai na ka benta jong kan ni ka school lani na ka benta ka school ka jong pi kadi ka kamram ka jong pi pade ba pin record bhai kini ban bu bha namar lada pi bakla lada kumpenja ngimla ban ba khli na kaliang ka jong ni hadin ba phila de ban pendap ikini baro sa klik create nang ta sa ai okay but sa login syaka dashboard jong ka school ujuk hi user ID ubatmai password ubatmai na ka benta ka school ka jong pi ba pidang shudap ban shna pila ban login hang ni bat kawi ka benta ka ba kongsan kalong ba hakani ka benta ban select role pihap ban jit I am school admin lada pi select de kiwi pada ki role kanom la ban login enda pila login pin sayo ya ka dashboard ka balong responsive bat hang ni kindon shibun ki ba pihak ban Pule pihak ban tip pihak ban wat hang ni ki jindon kam ki ka ba ki batha bat ki ka ba pihak ban le ma pi ti hakani ka video nganom kata ai kini shibun ki ba pi daladi pila ban le kakamram ka jonga hang ni ka long ba ngan pen pi ba pihak ban ya syakani ka benta jong ka teacher information na pihak akan ni ka benta jong ka teacher information pila ban yo ya employment ID jong kinang hikai lane user ID bangila ban khot nangta copy bu bha sijaka ban nom klet shu khnang ba kinong hikai kila ban login syaka personal account nangta sa sign out no nakani ka dashboard jong ka school khnang ban la ban login syaka account jong kinong hikai ti hang ni do tu employment ID ubatmai lane user ID ubatmai pila ban login nangta select role I am teacher tang shudam change no yo password I do password batmai hang ni namar ba lada pibu password ubarim kanom bah ti ai bedo password batmai lada pishim jing ban login shim ya to ka link ka Meghalaya ka description nang ta sa contact yangi khnang bangin la ban reply pi ha ka email namar kani ka bentang ngam kwa ban reply ha ka comment section ti parlok ngangai scam bakani ka video ka ajing mod ka ajing mantoi pi ber kala pan saya ka jing artatin ka jong pi te wat kelat man kersani ngina ka por khnang bangin nang la ban le bahana ka benta ka jong pi kublai shibun